balay pilik sebun nak benta jongi. Ngidei tang ki briu ki batray hayeng jong pi. Hana, menta ka sengi pila pensutu yang hakasin ke paningkong. Mano ubalong ubatuk shisha. Day mapi ki batuk. Henry day manga. Ngadon bisa. Henry ngamdan jingsuk. Sar, sngub hawat kumta. Ngipdiang nyaka kum ke benta jong ka jing im jongi. Hana, kane kamday ke benta jong ka jing im. Kane kedai ke jing bom sengap jong ka im lang sa lang. Bat na du menta ka sengi. Nang ni syakmat. Pin syak tangan syuk. Kong ngakwa ba imei in kwet no mentahi. Kani ka jing tuk hana. Kedai syapang ka samla ka baduk ka bajenjar. Kahap ban lej bela ban yok bai dawai yala ka jong ka kemi. Jangai ba na kisurok ki badap da ka jing sawa jong ka nong ba. Ha ka wei ka tan ka balong jar bat irus pa bha. Kadon ka wei ka ying ba ka bahe bat ka ba itenat. Ka balatip kerteng kum ka huat wila. Ka rukom sna jong ka long ka ba itenat hadu kata-kata. Ba ki briu bun sin ki sange ban pech snau tenat ya ka. Unong yo benta jong ka ne ka ying udai usyam. Usyam udon lut barro ki kali ki baram dor ki jan brandat. Bat bun da ki pau klur tingka habang. Henry wat hapdang ka ne ka jing ruspa jong u. Udon ka jing kuslai ka bapala ha ka jinglong jong u. Usyam uju kenya ki briu kat kum ka kerdan jong ki. Naka benta jong u. Ki nong tray ki long kum ki masin ki badai ban syukok ngu ya ki hukum jong u. Hadin ki benai ki balalej. Ka wei ka samla ka bakertang ka hana. Kala tray ha kata ka ying kum ka kampan khut. Ka hana ka day ka samla ka ba jai bat ka ba tray shitom. Ka jupong ki jan balarim. Henry ki long ki bakhut. Bat ka tray hok ya ka kam jong ka da ka jingmut bakhut. Usyam uju yo ya ka na jangai. Henry umpat jukuran ya ka. Ha ka wei ka sengi. Usyam ula kum bakla ya ka satik ser jong u hajan ka jaka sakti. Ula perkat badon mano belatuk ya ka namar kam don syu hajaka sakti. Ula temu ban khot jam ya baro da ka jing bitar. Henry ha kata ka por ka hana kalawan. Da ka jing sngau buram ka bakraw. Kabu ya ka sati halor ka miet jong usyam. Bat ka ong da ka sur ka bajam. Sar pilaklet ya ka ne. Usyam usyim ya ka sati klem dapet ya ka. Umsyim la ong ya ka kublay. Kahana ka mi hangta da ka jing sngap jar. Ha kata ka jan miet. Usyam ula yoi. Ba kahana kala mi na ying kam kloy. Hadin ba kala dep ya ka kam jong ka. Bat usyam ula perkat. Balik se klit rekam sana ka wepat ka jaka. Hadin katu kat nesngi. Kahana kala sangye kensan banwan tray. Na ka wei ka sengi kala lej. Saar sengi. Bat syen ka wei ka tayaw kala dep. Karukom penyat ya ka ying kala sedang ban iklumar. Ukpa jong usyam. Uong da ka jing bitar. Kumneken ki berubadu kilong. Tang syuyok pisa kendiat. Ki sangye no bantray. Ha kasin ke maningkong. Kajing kuatip kalami ha kajing mut jong usyam. Syanu kalalet. Ha ka step ke babut. Ha ki benta jong ki kejat sengi. Kila syai ha ki jing kangit jong ka huat wila. Usyam umsyim layok tiak barok simit. Kadur wajai jong ka hana kawan mi biang ha ka jing mut jong u. Usyam ula fun mardor ya manager jong u. Mr. Agarwal. Bat ula phawat jing tip ya ka address jong ka hana. Haba Agarwal ula page lingba ka file. Ula ong ya Sar, katu ka samla, ka syong ha ka benta ka basya dientam jong ka nong ba. Bat kan long ka babiang ya pi ban lej hangta. Henry usyam umsyim na sengap. Ula syim ya usyabi jong ka kali ka baram dortam jong u. Bat ula mi marway ha ka jinglej ka ba umpat juperkhat. Kat ba ka kali kadang ya jengai na ki surok khut jong ka nong ba. Ka jing itenat ka sedang ban kela. Ki surok ki dap da ki tliu bat ka jing iu ka ba pala ka dap ha ka leer. Haba usyam upli ya ka jing hangit jong ka kali. Usngeu ba ka wan ka jing iu tung jong ki juhur pot ha ki nala. Ki surok ki lanang ret. Hadu ba ka kali ka bahe jong u kelas dang ban syam jing ban yat. Kadu ka surok kalakut. Syakmat jong ka jengkut ka surok. Don tang ka kendau sebo bat ki lenti ki baret. Usyam ulahab bat pensangye ya ka kali hangta. Driver ula keli. Sar pimut ban lek chapo ada ka kejat. Kamlong ba penyat.
namar kadap da ka kendau sbo sudah. Usyam uko ngukli bat uher na kakali. Ki juti jong ki long ki barem dor bat pernai. Henry tang si senjam ka kendau sbo kelatap lo te ki juti. Usyam ulapet saudong. Usngeu kumba ki briu ki yam hangta. Ki yingret ki don hajan bha. Iwei hadin iwei. Balatap da ki plastik na ki tin barem. Ki kena ki bapong jan ba itingit. Ki yait saudong klem jing salia. Ki merat ki di ya ka jabo. Haba usyam uyoi ya ki ne barok. Ka ere ka sedang ban kela hapok jong Usyam ula keli ya bungut ki briu. Pitip syanu ka hana ka syong. Kawai ka temen kalapet ya na dukli haduk kejat. Hadin kata kala kedau syakalenti ke barit bha. Ha ka ba wat ka jingsyai jong ka sengiru kaduna banyo. Da ka batap ya ka kemut jong da ka rumal. Usyam ula rung ha kata kalenti. Manla ka senjam ka dok nut jong kalatit stet. Ha ka benta ka bakut jong kalenti. Ula syam ya ka adres ka ba manager ula ai. Henry haba uyoi ya ka caka. Ka mensim jong kalaki bat lingo. Kamdei wat ka ying ne ka kamra. Kadei tang ka jaka balasna ka batek lang ki dieng bat ki berni. Kata ka yingret ka kumba ka jot. Hadu bawat lada ka leer ka be kala ban pra. Bat ka jingjar-jar ka ker saudong ya kata ka jaka. Kensan kata ka jingjar-jar kala syak pentut ha ka wei ka sur. Don mano syapok jong kata ka ying bajer hok jurbha. Kadai ka jat jinjer hok ka balak ban penseu si ya ka dok nut jong uno ubayok sengau. Da kikti ki ba kenyo usyam ula plit ya ka perda. Bat ula rung ha kata ka ying jot. Tang syurung syapok ka jing yoi kala pensak nut ya ka ying kelong ka badum. Ha ka wei ka benta jong ka jing tiak ding. Ha ka la tiak ka wei ka temen ka kemi jong ka hana. Henry habapet ya ka jinglong jongka. Don manu bantip bakadei ke badang Kamet jongka. Don setang ka syieng. Lakumba kam don senam syuk. Kikmat jongka. Ilarung syapo namar ka jingklot. Kane ka long kemi. Ka persyang ban kisyong. Henry kamla namar ka tlot ban ring mensim. Hajan ka jingtia don ukena ubadang red usyong hamadan. Ka kerdeng jong ka long Robin. Uparasan rang jong kahana. Ubat ya ka bulstil ke bateli hakti jong Bat upet ya ka kemi ke bapang jong daki kemat ki bakhuj bat sengeusi. Kadur kemat jong kadap daki pum bat ka jing syep tieng katap haki kemat jong Ha kata ka ying jot don laj. Wat ka kiu di ke bakhuj ru don. Ka lenten red lawa ha ka kenro. Henry don pnyang. Usyam ula yoi ya ka syawla ka badon hajan. Ka ba klem penmet dieng labun sengi. Henry tang ka depay kadang sa. Usyam umla ban ngej. Ba kahana ka ba penpernai ya ka ying ka baruspa jong man ka sengi. Ka hakum kene ka jingdum bat ka jing tengan. Ha ka sin ka baningkong. Usyam ula sngew lek ran ya ka jing ruspa jong Ha kata ka por. Ula yok sngew ya ka jing yat kicat hadian jong Haba upai sadien ula yoi ya kahana bakarung hakayeng. Kadur kemat jongka kadap da ka jing tat. Kikmat jongka kila jengem kumba ka klem yok tiak labun miet. Ha ka wei ka keti ka bat ya ka jing songkot ka barit jong ki dawai. Ha ka wei pat ka bat ya ubilor plastik ka badon di. Bat ka tang syu yoi ya usyam ubayang hapedeng ka yeng jongka kala kendit. Kamla ban ngej. Ba ubriu ubaruspa utrai ba aikam ya ka uyang ha ka ying ka basma utung. Kikti jongka kila kenyu na ka jing syep tieng ka song dawai kala hap hamadan. Katu ka nepor ka hana ka yangsa kum ka stasyu. Kala siung leran bha ya ka jingduk jongka. Usyam udam bat usyim ya ka song dawai aipat ya ka. Da ka sur ka basngeu kya ula keli. Hana balai pimsim laya tu yangi ba imejong pi idon hakum kene ka jingpang ka bacur. Ki umat ki jau na ki khmat jong ka hana bat kala ong sar ka perthai jongi ka long ka paper. Ngala perkhat ladangan ya tu ya pi ya ki jing jong nga phila ban perkhat ba nga syuwat tau ban lait na ka kam. Nga syep tieng ladangan pan syuti bun sengi phila ban be kam ya nga. Bat ladang adu ya ka kam kumno ngan thiet dawa ya imejong nga.
Ki kentin jongka kilak takjur ya kado nut jong usyam. Ha kata kapor u Robin ulawan hajan jong u. Ubat ya kabenta jong kasopti jong usyam. Ula ong ya u. Ba penkwat lem mi imei jonga. Namar kibriu ki ong ba imei in omla syu ban kipat. Kita ki khmat ki badap taka jingkerman kila penjem ya kado nut jong usyam. Bat kum tahi ula phone mardor ya u doktor u batwetam hakanong ba. Haba u doktor ula yo sngau ba kanong pang kasa hakabenta kabakhadu jong kanong ba. Badon tang ki baduk. U doktor ula kentaj banwan namar utip kalong kumno. Usyam u ong nakajing bitar. Ngan siu katma pikwa. Henry piha banwan poi hangne hapo arpau minit. U doktor don latsyu u hapan ko ngu. Usyam u mare syakadukan marbam kabadon hajan. Ula titso kadut bisket ki ruti bat bunjat ki jingbam. Uwan ra syaying jong kahana. Usyam hi uplit ya kadut. Uyarap ya kahana ban penadut lam kendiat haka kemi jongka. Haba kala penjau ya kadut haka sentur bula terkong jongka kemi. Kapau kadur kemat ba ipu haka kemat jongka. U Robin ula sedang bam bisket bat kisok. Kumba u klem yo jingbam labun tayau. Shen u doktor ula poi ringkat bat katiem jong u. Hadin ba ula pej beniak yaka. U doktor ula ong nakwas ngeu kia. Kadon gajing pang nyang munia kebalajur bat gajing dunas nam. Lada om sedang gajing sumar menta kemit. Kala ban om imsyu kat haduk lasai kastep. Usyam upha u doktor ban sumar ya kemi jong kahana haying jong kihi. Bat la eye drip bat injection yaka. Usyam ula sa hakata kaying barok simit. Usyong hakamadan kebadap taka pumpum. Ula klet ya kajing tiak babha jong u. Henry uyoi ba kahana kasyong hakadat jing tiak jong kakmi. Kadwai ha ublay na kabanta jong ka. Usyam katno u ihun. Usyam uyoi ba kahana ka ay bamban kadang syua ya kakmi bat upara jong ka. Kamsngiu wat ba kan syak tangan yala deru kahun. Usyam ula sungtu ba kaspa ka bakrautam kadai kajingkot jingkia. Om kaspa ka ba udon. Hakapur sidang miet. Kakmi jong kahana kalapet ya ki khmat jong ka. Haba kayoi ya usyam. Ki umat ki jau haki ngap jong ka. Kakmi jong kahana kapersyang bandam keti ya usyam. Henry usyam ubat ya ki keti jong ka. Bat uong dekasur kabajam. May sngub hawat le kumne. Perkat tangba pinkot no. Kahana ru kayam. Namar ubriu ubaruspa bat uba ay kambala ya ka haying jong u. Menta ulalong unong pelat im ya kakemi jongka. Ha ka step kababut. Kajing sitom jongka kemi kahana. Kelas dang yok bor. Kibriu jongka sinong. Kila ya lum saudong. Bat kila ong. Udon kajing mut ayu re. Ne kadai tang kajing sarong jong u kum ubriu ubaruspa. Usyam uyok sengau dalaki jong kiskor. Ba kibriu kikran kum ne. Bat hadin kata. Usyam ula ong ya kahana. Naduk menta kasngi, pimdai syuk ban syong hakane kajaka kum kadujok. Imei bat upara jong pi, menta kin hap haka jingkit klik jonga. Pinchong ha ka quarter barim jonga. Ha kikatu katne tayau, kakemi jong kahana kalakot pura. U Robin ula sedang ban lej haka skul kababha. Bat kakemi kalala ban lej bu lej syaw ya u Robin na skul. Kahana kalapeteng bantray haka ying jong usyam. Henry menta om jupet syuk yaka kum ka syakri jongki. Lapet yaka kum ka dekot jong ka ying jongki. Usyam ula kelalut. Ula stangkuran mat burom bha ya barok kinong tray. Ula peliru yaka health center ka barit hakata ka caka. Kanang ban om don syuk kano-kano ka long kemi ban syak haka jing sitom. Tang namar ka jing bom don pisa ban pak sumar. Ha ka wey ka jan mit. Usyam uyang habal keni. Uperkat baka jingarap jong u. Omba udon kano-kano ka jingmut banyok jingmento yalade. Ne banyarap tang ya kahana marway. Henry utrang banyarap ya barok kibatuk kibajenjal. Katba usyam udang yangkai hangta. Uyoi ya u Robin ba ulek kai hapelau ying. Udar ki kemen ya u. Usyam usnutu baka jingsuk keba umpat jusyam haki klur na tingka. Henry menta ula syam ha ki jingkerku jong ka long kemi kabaduk bat ka jingpu samrki jong ukana.
Kajing long briu kala hikai ya u ya kajing hikai kaba omdon kot ban ai ya kajing suk ban siam. Bat khadu ulas ngutu. Ba kabaje kaba remdor kala ban pen I ne batai tang ya kapor. Henry ban pelat ya kapor ban yarap iki bapang kadai kajing baha kaba kraw tam. Kajing kemen kanang roy habadon bayarap lem. Bat kajing jenjar kanang kamsting habayatu lem. Bat kata kadai kajing shisha kaba khadu jong kajing em. Pada episode nat sengau halat share bat subscribe ya channel.